Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Ka DHS barim ka jylla ka Dr. Rita Tariang kalapnya so no yala die ba kaseng BJP Meghalaya balapyang snobhaya ka dakinong yalam jang kaseng. U President ka BJP Meghalaya u Rickman G Momin ringkat barki Vice President u ba kraw bok lang basayomon gogan Jane but one kit bok poshna u General Secretary ba Everest Mersing barka Secretary kong Dr. Bernadette Lingdo kilapyang snobhaya ka Dr. Rita Tariang. Rickman Momin ulaong baka Dr. Tariang kadai kabaladon yabun ki jingnang jingtim hagaban penyad ya ki kam ki jam bat ka jingtrai shitom ka jongka ban penyar ya ka jing ai jing sumar na ka benta kitu ki badon kam ya ka jing sumar kadai ki aka ka ba kaseng kalatip syai bah kaseng kanyo jing mentoy bhan ha ka jing shampang jong ka Dr. Rita bar khamtam ya ka jing tip ka babnya ka jongka ka banya ram ya kaseng ha ka ban ai jing shakri ya ki pat ba ka Meghalaya ulaong ka Dr. Rita kalaong ba ka daw ka bapelong ya ka ban penyaso bat ka BJP kadai haba kala yoi ba kadai tang kani kaseng ka patray manla ka por ban kentiu ya uduk usup bat ki bakedu bat ka nuksa ka bala peni kadai lingba ka jing pentray ya ki babon ki skim ki bedai bat ka kot ka khya ki bala wanra da ka sarkar deng hapo ka jing yalam Narendra Modi.